Ka Deputy Commissioner jong ka Southwest Khas Hill District ka kongsi khar ka ngor IAS mendakas ngi ka khat khandai trik unai weng arja afwe haringkat ka jingadon lang jong ki officer sarkar kalayo ban ot ya uribon kum kadak ban play pan ba ya ka football BIP gallery nonglang hamadan penden yo lengdo Southwest Khas Hill District ka balamang pisa hadu lai pusan lak tengka la ban kido baya ketika football BIP gallery lasdang ban pentre hau naiwing araja arpo batlayo ban pendep hau naiwing araja apwe kabadi lengba jong ke scheme Syama Prasad Mukherjee Rural Mission batla pentre yaka daga jinge trelang ko office DRDA Southwest Khas Hills ka Shnong Nonglang bat kumjuru ka Nonglang Sports Club shushu la ban ong ba ka jingtmu ba kongsan jong ka ni ka long ban wanra ye ke jing tre kam ne ban panya chakmat na ka banta ka kam le kai ha ka dong ka thain bat ban ajing shakri ye ki samla om tang ya ka Shnong Nonglang Henry Wat ye ki we pat ki samla ka dong ka thain jong ki Shnong ba marjan ki bala ban penun kam ya ka na ka banta ki kam ban kintiu ya ka kam le kai bat ban long ru ka lat bagi samla ki badon ya ka sam ha ka jing le kai kinyo ban wan ki lan met kat kum ka jing pen be jong ki nong penya jong ka sports club ya ushabi jong ka football BIP gallery Nonglang la IT show secretary jong ka Nonglang sports dauba Enbin Kharaswai MDC Barim jong Kamar Kuat constituency la penshit penshingan ye kini kesngi da ka jingruai pediang soba da ki kena school jong ka RCUP Nonglang bat da ka jingruai bakerpang na uba Sentalin Snaitang president ka Nonglang Sports Club kabu ni ka mana jing khublai ka bakerpang na ka benta ka ni ka por ka binglayo ye ka gallery VIP ha ka ni ka jaka kabalong ka jing sorong na ka benta ka ni ka shnong namar kan ai ka mensim ikinong ini akai mana ka juga poru kalong ka burom ya ka shnong hibro ko wei bengindon kum ka ni ka jaka haba kiriu rangba jong sarkar ni jong ki wei ki program ki wan kinyo bani shimenta bani don hakaliga galeri ka bi internet ngari ro igi nong penyat mat khantam ya ka sports club bani ka shnong ki bala trai hok bani yo kat ka ni ka jingtai mat kawai ka jingatu ka janga kalong ba so maha man maintain ya ka namar ka julong hangi ki khasi penar bah bani yo ganu ngi sukhan baik bani ka mar sorkari habor ba yo ni penan burom ya ka anda galerim dan bapet wan ai ba kani kan long habis nong lang henry itu penyakit kri lang ban ya pen baha pen internet ya ka akwa ban ong ye phi ba kani ka stadium ka don ka jingmut ka bakhya baha ba kati ka jingker khu shisha bakala long kumde bat nga congratulate yaki dongshak shnong ba hapdeng hapo shisnem bakila ban thau yene ka gallery ka ba ipo ipien ba ru haki kilaru ban thau hakapor ba dan ka ne ka klam kamde ka kam ka basuk henry da ka jing tre shitom jongpi pila ela ban pen thau kumne ban bengila ru ban ple ya ka ne ka gallery menta ka si te asyukwa ban ong ye phi meta ba menshwa ngi set perkhat ba ka ni ka sports ka jingle kai ka ding tang ye ki khna ki baret pat ki shu le kai tang ban shu pen yat ye ka por mo ri menta ka perthei ka juk menta ka la pher ba namar ba ka sports menta ki sports activities menta ru ki longkup ki career ki briu ki ba tebit ya khaki ni ki sport ki la ru ban imja